Shubor nakaslem jong unongsan hima. Satang kat tu kat ni lek si lak ban ong ba ka jing penbet ka ba ar na ka benta uput usam hapreng ka asam ba ka Meghalaya kan sa sedang no ha ka ba ka langpi sektor ru kan sya kan thop lang ba lek si kan nong ka we ni ki benta ka ba ki babun ki nong song snong ka jilla kin ap khmi lenti ba ka sarkar jilla kan le da ka lenti ka ba dei pala ban ong ba kan pen hon kham tami ki nong song snong ha ki tu ki than khaput ki bala yai sya menta de ki post nam ha ki babun ki jing e namar uput usam halor kani ka phang bat ha ka baye de ba ka langpi sektor na ka lyang nong tho khubor ulayo ban ya kren ba uwe ne ki riu rang ba ka than langpi ha ka jo ka por ko mu MLA barim ka te ka than bat kum munong yalam ka seng HSPDP uba KP pangyang ba ka e ka jing yo i ka jong u ya ka langpi sektor ha ka ni ka jing pen bet ka ba ar bat kum nu dan ka jing kerman ha ka ni ka jing pen bet uba pangyang lo ong ba ka langpi ka de ka wei ka do nu samram jong uba hoping stone lingdo bam kwai hedwar ublei kadai banwan badan hapo ke jela Meghalaya bat hakapor ke jong u uang bakalang pi kadai ke benta jong keri khasi jantia halor kani ke benta bat kamat menta tungin ya pet bat ya ngap ke e ke bau niu rang ba udan ban ong halor kalang pi sektor ka ban nong ka we ni ki jaka ka ban saya penbet ha kani ke jing penbet ke ba a to giveaway ki don lang to santali tli tangani ki atliru as fu shai ba ka lampi sektor hi khamtam e ka banadu ka por jong ka sokar asam pin pej ye ki school kum ka lampi government LP school ki ong tam ki ong ka lampi DC LP school mo jong ki council modern sam DC LP school tap DC LP school but ki way ki school adu ka por asam hi gini kalal pen hi bagle dai ha pok administration jong ka khasi jantia district adu ka por lane ki ong ka United Khasi and Jaintia Hill District Council adu ko por mom paryo ya ka jela Meghalaya kini kilong ki jingyeng baskham ki norim baskham ba ka jing yaine ki pai ba banya khun ka ba lesing ala ban ka compare ye ki kharatli ki chakaya ka cha halangpi ka jing sha tor shor ki briu ka jing sha pakham ye ki scheme trikam sarkar kada du kini ki jing kemau jung ha kasem arjar kendai arjar shau wadika surok ni nang lawan pendrong tu kapor dei tata kusnem arjar khat nyau wadika polling station ngila pen phai tu kapor dei tanga tu kusnem arjar shipho bagadon ke jingja bas musi karena du ki samut ki mesim bakodo kila du e la kecingin haki kuli jo ke polis asam but remote ki we pat ki ba mensau jing place nam halang pi tu kapor but kata ka dei ke jing le jo ngi ka halang pi sektor but ke jing teli jo ki pai ba baka jingarap yung kipor sarkarin kan nga iba hadum takasi kada stang man penbait yu pu usam nrai baro kan administration ka langpi sektor lain no kita ki bala ban ong ba ki don ka jing ya kwa bam an maloi nrai kal ayat nadu ki census nadu ki electoral nadu scheme penroi hadu ki kam day to day administration kawamot ba pedi bagi pai ba kila yang scam sampus na banton na ganeka West Castle district pemerintah kumu nombo din jat yo mai hopi blabam kwai baru blai bolong o MLA president bari blok party ubala IT ya kam jingin na ba no center ki sampus tam no MLA jong i kalangpi la de kawai kado nu saram jong mai hopi bakade bandong banwan hapo ka state Meghalaya ndai po ju uong bai baka lampi area kade ban long ka benta jong kari ka si jaitia te nakaleng junga ka bede bat kani ka jingsim ka sarkar ban penbai ju puru sam ngai don bentaru ka MDA government bat kum ka parti ki betrelang ka sarkar na sungu ya kani ka MDA government manadu kate kaya bangi ya form yang dekat sarkar kawai ni ka agenda common minimum program malam dong kebangi ni wan ban kesani ka MD kalong kawai dekat kam saten ka parti ka wajud awang dum suaka de ya kam kabut kapsam berkasa tenrei namar ba kam pala ban pendap kam kabama ibu pinu sanu anu kesini ya tikum ke parti SPDP du berapa kum mengawang jalan ke parti adu mata kum presiden but kum ta unong sosnong mani try jong gati
thang ki baton ka jing sha thambo ani hakata ka disputed area te hagani ka sin phai ka ba pan bai ki puru sam ngaton ki jing kremen ka scam ka jingai ki scam pakalampi sektor kan yo pan dep ya kan ki jing bai ki puru sam bar hagata ki jing pen dep ya ki jing bai ki puru sam nga ngai scam pakalampi area kan hapo kali kasi kumbong mai yo pin shwa men bam padon kasi me kalia bat ka bumtang yung ka paran puzzle sektor ka ban hapo ka me kalia Asia PDP ngi yang scam hakapor mo long ship hapo ka janam idon ka bantah ka thiabari hak juga por ngalong sedar ngayo banong advisor jong ka right nasau ram rai sim ship yung shwa to ka ya kita ka story ka way ni ki chaka ka ba usim ram rai lape harin ka wan kata ka right nasau harin kata ki ong ba en pen scam pat ya ka himano masaw manda kita ru ulong ki jing tungo ba sudah tri ka ei ka ba ngi don menta ban ong ka ni kan ba baro kin shnong khasi karo ki badan hapo ka lampi sektor ki baha ba ka lampi polling station ki baha bang ti ha ka kersai polling station ki baha banta hang ne hapo ka legitimate polling station ki ong ule ka comfortably ka jingyele jong SPDP nadu ka state movement kalong ba ki kasi ki karo bat ki penar kinwan ha kata ka state ka bathamai ka bangi ong manta ka Meghalaya te ka ju ka nongrim ka ju ka jingtawa bahaga ni ka sin penbai ka ba ar ka ba kalampi sektor ka di ka way ka ba en sa penbai chen ha ni ka ganti ba manta kacipin tu jongi kum ka parti ka balaya yang palat san posnem bakin na kasi long to kan long no posnem jo kacing jo to ai ba kata ka jinga khun jongi ka san posnem tam isnong hapo lampi sektor kinyo mantaban hapo kasi jaitia ba ngin penkud no chisendon ya kan ka jing ya ka jiapo hapo asam te nga ngis kem baki pai ba khasi bat garo dan tu kachaka kinong pet ya ki it ki hima dan tu kachaka kirang masnong ki gaung bura dan tu kachaka kini yang tang be kasur bandon apo ka ri khasi dene ni ong West Kasih district jong jalam Meghalaya te ka bangi ka parti ngi yang nadu miswa naspa mi tibi clear ni baki media kalau ba nadu ko por bele eka hill state movement ihupin kum way na kiradba ile ikata hill state banlait na kakti jung asam halangpi sektor ulale ki kam ki ba kham kerpang ba watla ompat don kata ka state Meghalaya tu ko por abadang ile ulalong lepa UEM mani MDC jong ka United Khasi Jaintia Autonomous District Council hakasim san punyo ulalong MDC hagisnem rupon rupua ulalong EM jong ka ni inter district le interstate inter district jong ka United Khasi Jaintia Kamrup te ula penwan yakin riu pu pratli gisnong hapo ka langpi sektor ka bahab ek polling station langpi ka compulsory polling station nang ta menswa ka don ka hangkomri polling station bat ka kersai polling station tri ke southly ki polling station ki don kum ban ribu pratli e menswa raya ka jing tho ek census jing tho revise ka electoral roll ka hangkomri polling station bat ha ka to ko por kam hap shu shakata ka bentaju ki ribu pratli ki snong kadaw ka long ba idon bun ki snong shiti shethem markha bar ka buko kimsha ya ka sarkar kat kum ka report chung ka office chung deputy commissioner wat ban rung ban tho electoral roll ka don ka ching pakhang jo ki pulisa sam ba ka don ku ka jing bom tran ba kisno ka bar ka don ru ka ba kimsha wat ban tho ka census te ka sa astang kum ba saupu santam e pipe ka kum ka electoral roll hadu menta te ka na nare kisno kan manra ya ka jing jo ya ka ba ki brief ki sha shitong ki brief ki la mi se ki brief ki la mi sna but ki brief ki la yang scam menta na snet na criminal scam ru ba wat
ka sorkar Assam ka pada burang. Kalau itu bak itu kibrin kim kwa banam rasa. Kiliyo bat kilaya don ka jinge tengku halaka singi bat ki bor polit bat ki bor sensar ba syai kedar ba ki smutu syai ba ini kibrin kim kwa banam ko Assam. Dengan ngai skem ka tar bari ko wei ka ba mat ka ba kongsan ai ba ki atli ki sorkar ki smutu ba ki itu bat ki snodai ba ki di kibrin kim dam hakata ka ba ki kwa kum ba ki labu ya ka ka ba ong. Wei ni ki mat kan bai kadai have a local opinion lagi ke public opinion la tawala slam bat na ngej bahagan ka sarkar ba minta kumi don lang ka sarkar wen ke mele jong issues PDP ubrai ba Renington ndo tong khar minister ran borong ulong chairperson ni chairman jong ne ka lead ye ni committee tinga sngo kumba kadai ka ek jingalam jong break track kan ra banga suthu ba uni chairman ba umum melejo ke parti hadu menta wa tip ba kata gajing post new gajing yoi gajing yakun joma yopi nadu kita ki snem san post nem hadu menta kan urlong no ai te na ngairu ba gajing te lang jongi baro ki political parties klenda khain ba gade ke issue jong no ka manifesto jong no regani gade ke issue jong ri ba ga chai ban re indon tang we ga so baru ki political parties baru ki sinong ki thawran hakthi ka po lampi sector baru ki jai bri khasi bar karo ni don kam ya ka jing teling ta namar ko wei na ki mat penbek put ki ong ya kata ka public opinion yang scam kum ki no lam jing tu ka lampi bat ni scam ba bri ka po ban ong ki sanpo snem jong ki jing long rau ngi lam long tu mentak la dei snem yang begini yo itu jinai lu, suaka itu ada sokar, rasa kumpulan tu kini mana.